Ki riewpawkhmat ki la kren ha ki lad pathai khubor bad ki la ong ba ka jingbamsap ha ri Iran kan sa pynlong ïa kane ka ri ban ym lah shuh ban nang kyrshan slem ïa ka thma ne wat ban ym lah shuh ban dang khih khlieh. Dei na kane ba ka Iran ka thrang dik dik ban shna wut wut ki tiar thma nuklear ban ïoh pynjot noh ïa ka Israel, ka Amerika bad kiwei de. Ka Iran ka ju sponsor ïa ki seng lehnoh ban pynjot ïa kiwei ki ri ka pyrthei bad jia aïu lada ki don ki tiar thma nuklear, ong u Prime Minister jong ka Israel. Hangne la ïohi ïa kane ka video kaba katba ka nongkren khubor ka dang ïaroh ïa la ka jong ka ri, kata ka ri Iran, ba ka la siat namding pyrshah ïa ka Israel, kyndit kynsan la hap u namding ka Israel. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. مردم شریف ایران، آگاه باشید. آنچه که دیدید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.